ka sarkar ka baklo ya nong bakta ek tourism tam shu jia ga jing sha sho shadat ki khar shu tu shado khnia jia ga jing jia mukro jia jing jia po lampi jia ga jing ki ba per ka sarkar ka ban kong e kong ka kta ek tourism hendrai hadu menta ka tourism policy ha jala jung yum la shu tri kam lomsom la shu tri kam lengkar kata tourism policy hang taru sarkar ka phi haka kerteng jong tourism la lamit kisna pisa daki sarkar tiba la san potliksna daki potliksna la lamit kata kisna pisa lingba ki festival ki befer lingba kita ki show ki befer ndrei kumno ban pelong pai ka tourism kata galat imja kaban yarap yu duk usuk hak tu kitang bedon kita tourist spot nani ki jaga barung ha ki tourist ya kata mdon policy kumno ban ong ba kata tourism policy kan kentiu lam ni banyak kali hak jala jungi kan kentiu lam ni ginong kali kamai ka jala jungi hantar kamdon polisi ndrei wan koli asam rung direct syal kat subu ko abandung ayu ki sarkar ki le kata ayu kita ki minister ayu kita ki boran ki le kata ki mile te nakaliang jong sang chune ni bu ni ki jingkapat yu pai ba bu ye ni ki mat hak silang mat jong wei po wei nong thabut banong balai ka feel ka education balai bi no hikai ki haban mi suro balai bi khun samla gi mi yo kam yo jam kai ka lenti bok sarkar ka kabu jam ta ki khun samla gi bala pas kardan puli bo fer kai ka sinjam kai ka lenti kai ka guidelines kai ka road map bok sarkar ka bu iki kamdon kai ga iru but nakal paru ni politician by political party ba fer bakim dai ban pembi ik pai ba tang daki por ki ba arbanai lani shibrai steng chua election kamta mi khun samla kat se balai ka kurdu kam ka kurdu jam hei kalawai jong ki kan i kumba kalawai jong kun samla kalong ka badum kalawai jong ki bapang bastom kalong ka badum kalawai jong ki bawa di kalat puli puthi kalong ka badum umi i jing shai shunu ru pat ka basusi pat kalong ba hakini ki lai banai ki pai ba kita don kam ki liwat kita ki candidate ki liwat ki MLA ki liwat ki politician ki liwat ki political parties lai banai hak san snam hendrai sau snam khandai banai pat liwat chanu ki don ki sang balang hamman lagi jinge ka baki ki akandu kata kadai ka bangi oktin phareng ka aheroni bangi kung ka jala ba ka jai beriu ni akandu te ka jingkapat pa ka message na ka echona ya central body hi kalong panang hakani ka kenti ka bomenta kalat no e jing pinbi lada kadon kano ko political party lani ki political party lani ki politician ki ba wan bang kular menta ya ki mat ki jura jong ki issue ki be dai ba je kum ka yalpi kaban ngong jing kali ka bangan bu eki kalong ba ka BJP kadon ka bor sincha bo jela jami nimikran phi don kanu candidate kanu MLA kam de ka ajanta jami dai ka BJP kadon ka bor sincha ka jela jami kayate soskular bat ke NPP ka BJP ka don benta ba central government ka NPP ka don hakabor ka PDF ka don hakabor ka kongres hakapor mukul ka ladab don hakabor kam simla le ai BJP hakapor ba phim pat phidon hakabor phimele ai ha bede ki mat ki jura jam jai puriu ngam krane tangka LP ka puli puthi ka rep karian ka hakot ka khia bat ki bat ki employment bat ki tourism na kita boro pro phidon hakabor phimle ai lada P1 hakum kani ka ayom kani ka por kani ka ya ka bangta ban kular ki yak pai ba halor kita ki nongrim ka bo mut piskular thop piskular pendi ka por ba pidon ka bor pimlan petrikam muri piskular pendi lada piong ba la ka kumba mi na ka wei political party ki ong ken petrikam yu ka LP ka bo mut lada ka de ka BJP ka mut nadu central government BJP manifesto ka di bendon ban petrikam BJP ILP nadu state level BJP ka di bendon ka manifesto ban petrikam ka ILP lai lada syukuran wei war ka mut syukuran la Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawalawan kapor ka jingkela Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawalawan kapor ka jingkela